U Nebel John Lyngkhoi u la ïoh ban kyrwit ïa ka hat-trick kaba nyngkong eh ha ka lympung ïalehkai 5th Meghalaya State League ha ka jingïakhun ïa ka quarter final ha kaba ka Nangkiew Irat ka la pynrem noh da 7 la 1 pyrshah ïa ka Maram FC ha ka Group B kaba la long ha ka 16 tarik Jymmang ha madan SSA. Ha kawei pat ka jingïakhun ha kane kajuh ka sngi, ka Langsning FC ka la bteng ban khur ïa ka jingjop ha baroh khyndai tylli ki jingïakhun hadien ba ka la lah ban pynliem noh ïa ka Rymbai Shken Shynriah SC da 3 la 0. U Donlad Diengdoh u la ïoh ban pynkhih jar nyngkong ha ka minit kaba 14, bud sa u Kyrmen Skhem Mukhim ha ka minit kaba 40 bad u Nelson Rymbai ha ka minit kaba 59 jong ka kylla miet. U Dibin Roy Nongspung u la ïoh ban thep ïa ka kol kaba nyngkong ha ka minit kaba 15 na ka bynta ka Nangkiew Irat, hadien ba ka Maram FC ka la lah ban pynphai lyngba u Seiborlang Tado ha ka minit kaba 21. Ka Nangkiew Irat ka la hap ban pynshong noh ïa u Banshanlang Dhar namar ka jingmynsaw bad pynmih bujli noh da u Sandi Kharkongor uba la ïoh ban thep ïa ka kol ha ka minit kaba 27. Hadien kane u Nebel John u la ïoh ban thep ïa kawei na ki kol ba nyngkong jong u ha ka minit kaba 39, bad hadien u la ïoh ban thep biang ïa ka kol kaba ar ha ka minit kaba 57 bad bud sa shi kol lyngba ka penalty. Ka Nangkiew Irat kaba la bteng ban ïalehkai bha ka la ïoh biang sa shi kol lyngba u Ronald Kidon L Nonglait ha ka minit kaba 83 bad lyngba u Nebel John ha ka minit kaba 87. Kane ka dei ka jingjop kaba nyngkong jong ka Nangkiew Irat hadien ba ka la shah rem noh ha ka Shken Shynriah ha ka jingïalehkai kaba nyngkong. Ka Maram FC ha kawei pat ka liang ka la bteng ban mad ïa ka nam rem ha baroh arsien jong ka jingïalehkai, kata ha ka Langsning da 7 la 0 bad mynta da 7 la 1 ha ka Nangkiew Irat. Mynta ka Langsning ka la ïoh ban khur 6 point, katba ka Rymbai Shken Shynriah bad ka Nangkiew Irat ki la ïoh mar 3 point. Ha ka 18 tarik Jymmang, ka jingïalehkai ha ka Group A, ka Rangdajied United FC kan ïakhun pyrshah ïa ka Mawlai SC ha ka por 2 baje nohphai sngi, ha kaba baroh ki ar tylli ki kynhun ki donkam ban ïakhun tyngeh ban ïoh ïa ka jingjop. Hadien kane ka jingïakhun kan long hapdeng ka Shillong Lajong FC kaba dei ka lahduh jong ka group pyrshah ïa ka Nongkseh SSCC kaba wan ba ar ha ka por 6 baje janmiet.